Jingpynbna ba donkam. Electoral Registration Officer West Khasi Hills District Noston. Jingpynbna bakat kum ke qualifying date ke shitrik Januari arhajar arpulai na kabenta ka laipoar Noston constituency. Laipulai Rambrai Jerngam constituency. But Laipusau Motion Road constituency. Bakinu ki bakwa bat penrung kerteng thamai ne penbet ia ki jing bakla kila ban pendap ia ka form 6 6A 6B 7 la ne form 8 bat ban penpoi ia ki form bala pendap syak office trekam election noston haswa ka praterik Disember arhajar arpoa Hilaru ban ya kendu ya ERO assistant ERO lane ban pha ya ki form lengba ka post office nakabenta kitu ki khun samla ki ban kanjo khat prasnem hau shitrik April shitrik July bat shitrik October arhajar arpulai kila ban penrung kerteng lupa da ka ba pendap ya ka form 6 nganong biang Electoral Registration Officer West Khasi Hills District Noston Jingpynbna bakat kum ke qualifying date ke shitrik Januari arhajar arpulai na kabenta ka laipoar Noston constituency laipulai Rambrai Jerngam constituency bat laipusau Motion Road constituency bakinu ki bakwa penrung kerteng thamai ne penbet ia ki jing bakla kila ban pendap ia ka form 6 6A 6B 7 la ne form 8 bat ban penpoi ia ki form bala pendap syak office trekam election noston haswa ka praterik Disember arhajar arpoa Pilaru ban ia kendu ia ERO assistant ERO lane ban pha ya ki form lengba ka post office nakabenta kitu ki khun samla ki ban kanjo ka kat prasnem hau shitrik April shitrik July bat shitrik October arhajar arpulai kila bat penrung kerteng lupa da ka ba pendap ya ka form 6 kublai shibun